Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787324111. Ka jingkut noh ka lynti ïaid jong u briew ha sla pyrthei ka dei ka jingïap. Bad baroh ki jingim ha pyrthei kim lah ban ïaid lait na kane ka lynti kaba U Blei u la buh beit buh ryntih ïa ki jingthaw jong u ha pyrthei. Kum kiba ngeit bad ki khun Khristan, la ngeit ba ka jingim ka dei ruh ka lynti jong ka jingpynkhreh ban ïakynduh ïa U Trai uba U Blei ha ka jaka kaba la pynkhreh. Ka jingkhlad noh jong u Tymmen Basan Rilpiskil Thongni, uba dei u Tymmen Basan jong ka Balang Presbyterian Umsning ha Ri Bhoi District, ka balang kaba dang hap hapoh ka KJP Synod Sepngi, ka la long ka jingduh kaba khraw ym tang ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong u ha ïing, hynrei ka dei ka jingduh kaba khraw jong ka Balang Presbyterian na katei ka shnong. Ha ka sngi kaba la pyndep ïa ka jingleh niam ba khatduh ïa ka met ba sah jong u Tymmen Basan Rilpiskil Thongni, kaba la pynlong ha ka 14 tarik u Nailar 2025, ki paidbah riewngeit ki la wan ban sakhi ïa ka jingleh niam ba khatduh ïa une u Tymmen Basan, ha kaba la pynlong ïa ka jingïaseng duwai ha phyllaw ïing ha shuwa ban rah ïa ka met sha ïingmane bad nangta pat sa sha u lum jingtep. Nalor ki paidbah, ha kane ka sngi la wan poi ruh ki pastor, ki paralok Tymmen Basan jong u, ki nongïalam balang, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Ïa i Maduh jong ngi la kha ha ka snem, ha ka 26 tarik u bnai May, ha ka snem 1947, ha ka shnong Phlang Mawprah. La pynbaptis ïa i ha ka 29 tarik u February, ha ka snem 1948, ha ka Balang Phlang Mawprah. I Maduh jong ngi i dei i khun ba khatduh na ki shynrang, i Late Jro Lishon Imyong bad i Late Phanlaw Thongni. Ki don phra ngut shipara. Ki kynthei ki don hynriew ngut bad shynrang ki don ar ngut. Ha ka por ba la khlad i kmie jong i, i dang don tang kumba 5 snem ei ei. Hapdeng ka jinglong khynnah, hapdeng ka jinglong khunswet, ka jinglong rangli, ha ka duk ka jynjar, ha ka shitom. Namar kata ki kmie kha na Phlang Diloin, ha ka jingsngewsynei, ki la wan shim noh ïa ki na Phlang Mawprah bad ki la rah noh sha Phlang Diloin ha ka snem 1952. I Maduh jong ngi i dei i briew iba thrang ban leit skul. I la ju trei shitom naduh ba nang rit ban ïoh leit pule ha ryngkat ka jingkyrshan lang jong ki hynmen kat kaba ïalah kyrda ei, ki hynmen kynthei. Nangta i Maduh jong ngi i la pyndep ïa ka klas 6 na Wahkaji Upper Primary School. I la ïoh ruh ïa ka scholarship award na Langrin Government Upper School, Wahkaji. Ka jinglong ka jingim jong i Maduh jong ngi, i long i briew iba jai jai, iba sbun, iba ïeit ïa ki paramarjan, iba ïeit ïa ki parakur, iba ïeit ïa ki paralok parajor. Bad haba ngi ïaid sharum shaneng, lada ngi ïathuh ba ong ba ngi dei ki jait Thongni, don shibun bah ki briew ki ong, phi don jingïadei aïu bad i Tymmen Basan Bah Ril Thongni. Ngi ju sngewsarong haba ngi ïathuh ïa i, haba ngi ïathuh ïa ki ba ngi ong ba i dei i kñi jong ngi. Namar kata kane ka jinglong ka jong i, Ka long kaba ïeit ïa ki kur ki jait, im ju klet wat ha ka kynta kaba khadduh ruh ïa kaban phone ïa ki kur ne ki pyrsa iwei pa iwei. Phi long kumno, phi shait, phi khlaiñ. Namar kata ka jingïeit jong i Madu jong ngi ïa ngi kat haduh ka khyllipmat kaba khadduh ba ngi wan peit ha ka Sngi Saitjaiñ ruh. I kylli iwei pa iwei. Bad hapdeng ka jingbym lah shuh jong i wat ban kren ruh, i ong khie leit bam ja wat hi. Namar kata katno ngi dap da ka jingsngewsih haba ngi pyrkhat, haba ngi duh noh ïa i Madu haba kum kine ki sngi, haba kum kane ka por ngi sngew ba ngi la long thylli haduh katta katta na ka kur ka jait jong ngi. Namar i dei i kñi iba khadduh tam bad i la long sang marwei na pdeng ki kñi shynrang ki jong ngi. Namar kata ka jingpruid dak ka jong i Madu jong ngi ban ïeit ïa ki kur, ban ïeit ïa ki khun pyrsa. I ju ïarap wat ka bai dawai ruh ïa kito kiba pang kiba shitom hapdeng ka jingduk ïalade. Bad ki khun ki kti, i don shibun ki khun ki kti. Hynrei im ju klet ban ai ka kti ka diang sha ki kur bad ka kti ka mon sha ka lok sha ki khun. Ngi ai khublei shibun ïa i Nia. Haba kum kane ka por i Madu jong ngi la thiah ha ki jingpang da ki snem. Hynrei khlem thait i pynlut ïa ka por ban peit miet ban peit ïung. Wat ma ngi ki khun pyrsa haba ngi wan ban peit ïa i, ngi dap da ka jingisynei haba ngi ïohi ïa kata ka jinglang la kloi jong ki ban shong ha syndah jong i Madu jong ngi. Ban pruid khamtam ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, khamtam ïa ka imlang ka sahlang. Ngi kiba hadien jong ka jingïoh ïa ka shnong la ka jong ka Umsning Mawrymait, dei kine ki riew rangbah kiba na khmat kiba la pruid dak pruid lynti ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ka shnong hi baroh kawei ka dap shisha da ka jingsngewsih kaba khraw. Katno tam lei ïa phi ka ïing ka sem, kmie jong ki khun, ki khun ki kti, ki khun ïeit, ki khun thiang jong i Bah Ril. Nga sngewthuh haduh katno ka jingduh kaba khraw ïa phi ka ïing ka sem. Te kumta ka shnong ka ïadon bynta lang bad phi, lada ka dei ha ka sngewsih, lada ka dei ha ka sngewbha, ka shnong ka don ryngkat ryngkat bad phi. Kum u nongsharai jong ka balang uba la im sngi ïa kaban sharai ïa ka balang, hynrei hapdeng jong kata ka jingbym lah shuh ha kata ka jinglong ha ka met ka jong i, hynrei ka mynsiem jong i ka khlaiñ. Ba nga ju ïohi ka jinglong jong i ka long ba haba nga ïoh ban rung, wat la teng teng ba ïohsngew ba nga ïoh, ba nga wan sha ïing, teng teng i dang don ha jingthiah, hynrei i khie na ka jingthiah wat hapdeng jong kata ka jingbym lah shuh jong i, hynrei i wan ha kata, ha ka jingdukok jong ka kjat, i wan ban shong, ban ïa shongkai. Te namar kata kane ka pynpaw ïa ka jinglong, ka jingïeit jong i, hynrei namar ba U Blei um shym la plie lad pat i ïa kaba in lah ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Hynrei nga ngeit ba kiei kiei baroh ki long ki jingpynïaid kiba stad jong u. Te namar kata kum ka ïing, phin ym sngew lyngngoh ha kaba phi la duh noh ïa u ba ïeit jong phi, khamtam ïa i kong ba long kurim jong i, ba ju don ha syndah, kaba nga ju kynmaw ba ki ju long kita ki, ngi lah ban ong ki kmie ki kpa kiba pynpaw ïa ka jingïeit. Bad nga ju shem ïa kata ba ki ju ïadon ha syndah ha syndah, wat la ki la long hapdeng jong kata ka jinglong tymmen jong ki. Te namar kata i kong la pyrshang ban ai kaba bha tam na ka bynta i tymmen basan. Bad ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa phi, hynrei un nang kyrshan, un long u lok uba hajan eh ïa ka jingim jong phi, ban nang kyrshan ïa phi nangne shakhmat. Kumjuh ruh ïa ki khun, ba phin nang lah ïa kaban shakri U Blei. Kumba ngi tip ba ki khun jong kane ka ïing bad ki pyrsa kurim ki long kiba shakri U Blei hapoh la ka jong ka balang. Bad kumba i tymmen basan i long ba ïeit ïa ka kam ka jong U Blei, ka jingpynkynmaw ka long ïa phi kum ka ïing ka sem ruh, to nang ïai beh sha kane ka thong. Wat la hapdeng jong ka jingbym lah jong phi ïa ka jingtlot kiba bun, hynrei haba U Blei u la jied ïa i pa jong phi ban long nongsharai. Nga ngeit ruh phi kum ka ïing ka sem phin nang ai ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei. Namar kaei kaei baroh kaba U Blei u pynïaid kam dei ka mon ka jong ngi hi, hynrei ka dei ka mon ka jong U Blei. Namar kata, kumba ngi la ïohsngew na i nongpule sdang ba duwai, i la pule ïa ki bynta jong ki kyntien kiba pynkynmaw ïa ngi shaphang uta u dieng kedar uba U Blei u pynlong ruh ïa ka jingim jong nga, u kwah ruh ïa ka jingim jong nga bad ka jingim jong ngi. Khamtam ki nongsharai jong ka balang ba ngin long kum u dieng kedar bad u dieng tlai. Ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw, uba hok un roi kum u dieng tlai, un nang san kum u dieng kedar ha Lebanon. Une u dieng tlai u dei u dieng uba kongsan ha ka hima Israel bad u long u dieng uba ai shibun ki jingkyrkhu ïa ka nongbah Israel. Bad na u ki mih kita ki soh kiba thiang, na u ki mih kita ki jingiwbih lane kita kiwei pat ki bynta kiba ym lah ban kyntait ïa une u dieng tlai. Bad une u dieng kedar uba don ha Lebanon. Bad ka jingim jong nga bad jong phi ruh, U Blei u khot ïa ngi ba kwah ïa ngi ba ngin long kum u dieng tlai bad u dieng kedar. Haba nga peit, haba nga wad, haba nga peit ïa ka jingim jong i Tymmen Basan, hooid i don phra ngut mo ki khun kynthei. U la kyrkhu shibun eh ïa ka jingim hapoh ki syngkai jong Tymmen Basan. Haba ngi ïohi, ba ngi ïohsngew ïa ki ksiew bad ïa ki pateng, ka long kaba roi haduh katta katta. Kumba long une u dieng tlai, ka la roi shibun eh ka jingim ka jong i. Ba i la ai ruh, bad nga ngeit skhem ba une u dieng tlai ruh u pynkynmaw ïa ka jingim jong ka jingshakri jong i Tymmen Basan ha ki 25 tam tylli ki snem. I la ai ka jingshakri hapoh la ka jong ka balang. Ba ngi ïohi, ba ngi ïohmad ruh ïa ka balang ba ka long kumne kumba ka long. Ka la nang roi lyngba kita ka jinglong ka jong i. Wat la im lah lane i lah ïa ka ban ai kata ka jingshakri, hynrei hapdeng jong kata ka jingïaid jong kata ka por, i la pyrshang ïa ka ban pyndep ïa kata ka thong ha ka jingim ka jong i. Bad nga ngeit skhem ba une u dieng tlai ruh un ïai long uba ïai im hapoh ka jingim ka jong phi. Une u dieng tlai u thew ïa ka jingim kaba, u dieng tlai bad u dieng kedar u dei u dieng uba wat haba la tymmen ruh u nang sei soh, u nang pynmih shibun ka jingkyrkhu. Te ai ba ka jingim jong phi jong nga ruh kan long kum ka jingim jong une u dieng tlai ba U Blei u pynkynmaw ïa ngi. Bad nga ngeit skhem ruh ba phi kum ki khun, ba phi la mad ïa ka jingim jong i pa jong phi, ba i la long kum u dieng tlai uba ïai jyrngam, uba ïai phuh ha ka jingim. Wat hapdeng jong kita ki jingshitom kaba nga ïohi, nga ju kylli, nga ong nga, Tymmen Basan, kumno phi sngew, kumno phi long? Im ju ong nga, nga shitom lane nga sngew ba ngam lah kane, ngam lah tai, hynrei i shu ud tang ka daw ba im lah ban ïaid jngai namar ka jingshitom jong ka kjat. Hynrei haba i don ïa ka mynsiem ka long ban pynpaw ba i long kum u dieng tlai uban ïai phuh, uban ïai phieng, uban ïai long jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem. bangeit ba ïeit, kum ki bangeit ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kita kiba la ïap ha U Trai yn pynkylla pat ïa ki shisyndon sha ka met kaba kynja mynsiem. La bet ïa kane ka met kaba pyut, yn pynmihpat ïa ka sha ka bym pyut. La bet ïa ka ha kaba khlem burom, yn pynmihpat ïa ka ha ka burom. La bet ïa ka ha ka jingtlot, yn pynmihpat ïa ka ha ka bor. Hai khmih, nga ïathuh ha phi ïa ki jingmaïan. Ngin ym ïohthiah baroh, hynrei yn pynkylla ïa ngi baroh shisyndon ha kaba shi khyllipmat, ba ha kata ka turoi kaba khatduh baroh ngin ïa mih ha U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot kawei sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ka jingnang jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.